India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U rangbah ïa uba la tip kyrteng u Bah Marshal Marwein, uba la shah tap im ha ki ñiut ha Marten mynta ka sngi Saitjaiñ, ym shym pat lap satia wat hadien 9 kynta ba la ïa wad. Ka jingshah tap im ïa utei u rangbah ka dei hadien ba u dang leit tam ïa ki tin jot na katei ka jaka theh ñiut bad kynsan kynsan ka la twa bad shah tap im. Hadien kata ki nongtrei jong ka Marten ki la pyntip noh mar mar sha ki bor shnong bad ki bor pulit. Ka jingsdang pat ban wad ïa ka met ïap jong une u rangbah ka dei naduh ka por 1 baje shiteng sngi bad haduh mynta ruh na ka liang ki nongtrei ka municipal ki dang ïaleh katba lah ban wad shitom haduh ban da lap. Une u rangbah ba la don 30 snem ka rta bad uba shong ba sah ha Mawïong bad ka lok ki khun ki kti, uba ju im sngi ha ka trei bylla ban tam ïa ki tin jot bad kiwei kiwei de ki ñiut ha Marten. Katkum ka jingïathuh ki bahaïing kiba ïatreilang ha kane ka jaka ki la ong ba nyngkong kim tip ba une u rangbah u la jah rngai, hynrei hadien ba ki la khot bad pyrshang phone kim ïoh shuh bad ka phone ka switch off beit. Tan ki. Tan, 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 u dang dong, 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 ya, tan. Muni sara chi dong ki. Pichni. Tial pang.